Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki MDC ka Voice of the People Party ki balayo bani shimbenta ha ka jingetai kelum ya ka mangtingka jang usnam 8,000 apusan 8,000 arpun rio ha dorbar ka Khasi Hills Autonomous District Council ka balakut mentagasngi kila ai jingero ya ka Executive Committee ka balathau ya ka Recruitment Committee na benta ban plela ya ki samla ki bawat kam kajingyo banishim benta khambun ngut ki MDC ka VPP ka badan ha kaliang sensyar ka day namar ki MDC kaliang persya ki klem yo banishim benta namar usong kunor u klem sya yaki namar ki klem ai kerteng hapo ka saw baje janmiet jong ka arpu saw terik menta ubanai hadien bau executive member ka tenat pelatingka ulawan ra ya ka mangtingka kini kisan ngot ki MDC ka VPP ki balayo bani shimpenta ki long u MDC Shuse uba Matthew Kenneth Makdo uba Edison Khar Umnut uba Bill Clinton Wankar uba Denzel Chen bat u Dr. Jurisman Yaupniau ban ai kublei ya ka yeng hi barok away bat kham tam ya ka jing priang subha ke jong phi hadien bangla sajid kum nominated member jong ka yeng ka Buram lingba ki kerwa priang subha lingba i chairman Buram jongi ya ka budget session ya ka bangala ban kit lem ya ka ni kelengkor ban nok senyang na ka benta ka council hi barkawai ngadap da ka jing sokemen ka bakrau bang yo isim benta ka sien ka baningkong ha ka ni ka general discussion halor ka budget jong snam arhajar arpsan arpenriu jong ka council bat ngai kublei namar kata ya i chairman Buram namar ka jing ailat ka jong pi bang yo bani sim benta ha ka ni ka por ha ka ni ka klepmat ka bamenta ngaso ban ai kublei ningkong ya ka executive committee jong ka HDC bat khamtam ya i executive member i badai pet ya ka finance bat taxation i bala penbit penbiang banonra ya ka ni ka budget na ka benta uni usnam 8,000 apsan arpenriu ka badapura bat lese ka long ka budget ka compare na ki weipat ki budget hagisnam ki bala lek bat ka long ru ka budget ka ba om chu kham jakot haga council banyo i ya ka surplus budget bagay ka jing lum ka khambun ban ya ka jing penlut lanik expenditure kumuway na ki bopule ya ka subject economics habang pule ya ki kattu katni ki comments na ki economists ngayo i baka surplus budget kalong kababiat penbiang terajur na ka benta ka no ka sorkar bat khamtam na ka benta kani council lembaga ni ka budget ka bala present khamat jongi na ka budget speech jong i executive member Buram ngisu thu syai na ka ka daw ba ilala banonra ka surplus budget bat habang layo i ya ki budget bat kumjuri ka budget speech ka balai ai ngisu thu syai kadar baka jingla ka jongki banon ra ya ka surplus budget kadai namar ka wei ka daw berkata kalong bakila otno ya ki jing penlut ki bomler kam bat kila la ru ban ot ya ki no ki jing penlut ki bomon ra ya ka jing mentoy ya ka council bat kumju ru ya ki paj ba hi baro ka wei na ki daw ka bangayo i lese kadai namar baka executive komiti jong ka HDC kala penduna ya ka jingdon jong ki EM lese ki komiti ki beper ki bakta shisha ya ka jinglot jong ka council ta sungut na shisha ban yui baka ni ka isi om tang baka persyang ban ot ne pendu i jing pelut ki bom seso henry ka ele ro ban penkiu ya ka jingyok lum lembaga revenue collection ki beper lengba ka jing penduk no ri ki agent ki ba sna yi professional tax ani ki wei pat ki license bat kumta ter kani ka penpau ba kadon ka jing khai tanang ban penkiu ya ka revenue ka ban ai jing mentoy ya ka council
habang asngap bat pele jingmut ya ka jingkran jong UEM in charge finance ka jing angnut jong ka isi kalong ban penkiu ya ka jing yolom da ka phi persang ban setlut ya ki thleu kisar kata ba kiong ban plok ya ki revenue leakages bat kani ka penpau ya ka jing angnut jong kani ka isi ban wan ra ya ka jing syakri ka bahok bat ka babej bat ka man kinaya ka ba ki pendut kadai kabala kabadan ka jingkhain bat kabala ru ban ai ka jing mentoy ya ka council bat i paj ba nong song snong jong kani ka ri ka be jongi da ka ba buram sya yang nga song kunor badan buram bangan kran ya kani habang yo snow ya ka kentien kabala kran hapo kani ka yeng bat kham tam ha ka sngi ka ba ple ka sngi neng kong ka bangawan song dorbar bangila bapila ban yalam bakla ya ki paj ba om ya kani ka yeng ka ta sisa ka ta mat yong yang aku member habang wan syong nang kong ha kani ka yeng badan buram namar ka jing thmu ka jongi ban wan ha kani ka yeng kalong ban ai ka jing sakri na ka banta ki paj ba om na ka banta ban yalam bakla ya ki paj ba bat kum joro ka yeng hi bar kowai tengah gait baki para dekhot ki badan ha kani ka yeng pin menjor lem bat nga bakani ka kentian kalong sya ka bakta yangi baro lang hi namar ka sotu syai bahalandat jong kadi ka budget ka isi ka don tang ka wei ka jing thmu bat kata kalong bat pendap hok ye ki kamram da ka jing sngur bat ka jing khoit man sem namar kata ngai ka jing ro bat ka jing kershan ka pura ye kadi ka budget bat kerpat ro ye ki para members bagini pediang da ka jing khoit man sem kenang bakan long ka jing mentoy na ka banta ka council ngakwa ban pen ken mau baka jing klan bat ka jing trot jong ka council kam syong tang ha karukom la jungi ban penyat bet ya ki kam henry ka syong ru habangi la ban penyat bet ya ka platengka lani kata ka baki ong ka proper management of finance badai namar kata ngasung dei ban kentu bagi don kam ban pen bah syusyu ya ka rukom lum bat ka rukom pelut ya ka pisah habangi phai sa ka jing pen bah ya ka jing lum pisah leng bagi khajna ki jing lum pisah bat kiwi ngakan mau ya ka wei ka economic theory ka pen mau ngi sepang karukom lung khajana ka babha ka baong ka canon of taxation hangni nga kwa ban pen ken mau bakum ka council batkum ka isi ngi de ban ken mau bangi ilom ya ka khajana ngi de ban ken mau ya kani artli ki canon berkata kalong ka canon of simplicity bat ka canon of convenience kenang bekinong siu tax tani kita ki basiu khajana ki baran kam ya ngi council kin suk ban siu ya kita ki jing siu ko jongki bat kham tam ki paj ba hi barok we namar kata nga kentu ki isi bat IEM badan borom iba pej ya ka taxation bat ya ka revenue ba in pej lam ya kane bat ngam artatin hiru bala dangila ban pensuk sisa ya ka jing siu khajana ka jing yolom jungi ne ka revenue jungi kan kiu na ka we ka snam sya ka we pat ka we na ki phang ka bangakwa ban ai jingmot na ka banta ban pen kiu ya ka jing yolom kalong bagi pedon kambai ki assets jong ka council ngasu tho syai baka council hagini islam ki bladak ki lasna ya shibun ki assets ki ba koridor ki bala ban ai ka jing ka revenue na ka benta ka council la kalong ki yo ki guest house ki jaka choko kai ba tumta ter nga syap ting ban ong bala dangim la ban pen kambai ki di ki assets kin long pen ban kum ki liabilities na ka banta ka council namar kata ngas ngudai ban kentu ya ke isi da pensim kia ya ka diga phang kenang bakan long ka jing mentoy ka council bat na ka banta upaj ba hi borokawai kum juru akan diga por ngas ngudai ban ajing mut ru ya ka isi bangi dei ban persang ban wat ikilat kelenti ban yo iki fundings syabar na ka council om tang ban depend tang ha ka tax handrai bangi ni wat ikilat kelenti na ki wei pat ki external agencies ki ban ai ka funding na ka banta ka council ka jungi ka wei ka banga snotho bagi don kam ba ban tap ikani ka resources ka dei ya ki CSR project ki bawan leng ba ki factories ki industries ki companies ki ba fair ki ba trai kam hapo kani ka council ka jungi ka ei ka bangi snotho ka long bakini ki business entities lani ki companies ki ba fair haba ki wan ban trai kam hapo kani ka ri khasi ka be jungi iyo jing betshwa na ka HDC te dei namar kata
ngasung thu syai ba haka company act idon kani ka CSR ya ka ba ka company kadai ban ai kat tu kat ni percentage na ka banta ka roi ka par bat kham tam na ka banta ki tu ki nong shong shong ki ba ki tu ki company ki trai tadai na mar kata ngasung thu syai ngasung ban kan turu bat ka na ka banta kani ya ka ba ki CSR project ya ka ba ngingin persyang ban penyo na ki company ki ba per bat kita ki CSR project la ki trai kam kinya ilang ba kani council ka ba ngingi don tede namar kata ngam artatien banong balada ngila sya bantap ikini ki resources ngila sya ban penkio ya ka yok ka kot apo council haswa bangan syong ngasudai ru ban ajing mot hang ni bagi Islam ki banwan kenang bangin penbahasu syuk ya ka budget ke council ngidai ban penklan ya ka budget ni ka finance committee ladang idon ladang impat don ngin bu ya ki kenang bingila ban kelum dot ya ki jing terwa ni ki scheme jong barok ki department iba kentup ya ke fisheries, water resources, education, health, town committees, nalor kiwi department iba he. Iba rung lupa ketup jong ke budget. Kenang bagi lapan penpau, bagi ni department ru ki trekam hapo ka council ka jongi. Ngangit scam leng ba ka jing trestom jong pi kum ka isi berkum ju ru ya IM finance. Ngidang la ban ui ki kam ki bakrau. Iban jalong hapo ka council ka bait jongi. Tang dagi ni kintin ngan phano shala ka cok chong kublai sibon kublai syajar ngo Rishwood mentakan khat saiba Denzel Renat Chen MDC Syukur Buran Buram dekat igi MDC but igi isi member yung igi badan ni nakong ni aku akan pau ya kajing semua kuman walaupun ai kublai yau IM finance but ya ki isi ki borok kawai nakabenta ka jing wara ya ni ka mang tingka nakabenta usnem ajar absan arpun rio kawai kamat kena kong lu ba kwa ban ya ro ban haji ro ya ka isi jongi haji alam jongi CM jongi ba semborenja kali ka jing penmi ya ka ni ka recruitment committee hoj mentala Ribu Sausnam Kaladan kini ke Service Rule 1961 rengi iba kini rule kim du ham apply ha recruitment process jong ka district council wala da kadon ke rule 3 ba ong ba all recruitments to all class of service and staff shall be done by advertisement and examination or on the basis of oral examination and interview rengi syam ba kani ke rule Kim Ju invoke nani Kim Ju apply. Ladon ki batai ni la khatsan snem kidang sa casual. Kidan ki bilang tidang si snem ka sya regularize. Kajing penkiu, kajing rungkam ni lesi kata snem. Kalong tang lomba nomor lesi pichu ni no, na pidi bahing ni no. Tangi class 1 service bangalap ba pidale la exam hari class 2 class 3 class 4 service ngimtip akanu rukam magini kisha regularize ne kumnu kisha recruit hakane ka council midan de lengba ke isi ban kwaru banai ke jingero ke isi jungi minta ba lengba kane ke isi ngla ora ke recruitment committee ba gini ke jeruit mede ki jungrung kam kiba wan le si mo daga jingbom kejibom ya renti ne kejibom khoi kani lengba kani recruitment committee kiba ke isi penmi kinwara ya transparency but accountability but in penbejlu ya kani ke promotion dan ya ka jingthap kam kani council hapor barang ya yeng hapor barang ya khun ya election lu labun kibrio na constituency jonga kibawan kiblaong ba lesi de job mapi menta lani daga rule ka parti yang fi menta ni ko aplat bukan kan ka policy abo council krama ngiru ngiyo banya participate ni mengin le ke exam mengin yo rung kam hani menta ini bon stu baga kam ka jam employment kala duna haru katata bagi beri menta ka ki kena samla menta ka syawat kam la syatri ki ni
isi jungi lengba lesil employment ngilan provide tah for this council lu ngin le ada badai ngin ja alti badai but ngin wara but ngin prolong no ki exam but ki interview nang ni si khmat but ngang ki isi kanla man patulun but le si wara ya ka necessary amendments yang ni garuru wat lata kadon ka jing tolak ka ni garuru nganum kan jrong dengan cuban rap iki u bi krani ba Matthew mentan abade revenue generation yung di council TC menta abade bagi trading license abade jingbun yung ki EM bagi committees ngiba kajing ha trading license ru nagaling department ki kam outsource yo but kadum ka budget speech bangi real pula klasif lesi kali annually ne kumno ngam tip ba tangba real pula last year tang nakadaw bagi di license kem issue so kem outsource yo segi bagi parties bahkan penyat bahkan niru kanyarap sibun bah ya ka jinglum ne ka jingmi revenue jo kanika council ti hakaling ka jingduna jong ki EM bagi committee su kani kala yarap sibun ban ya council bahkan save ya kata ya ka revenue income ka but what lada kijuna ta ka isi member sungiru ngai ba perform diligently ya kam biladan dia shwa bangan pengkut ngaswa ai jingero ya ka isi ya ki senjam bagile ban kunai ban wara ya ki reforms de jingkala ban kentiu ya ka di council. But it don't need to saying bong. Problems are not stop signs, but are guidelines. Kijing menta kimdi kita kibat pensengi. Hari kiban ai guideline yang i bangin dang kiu syafrang. Lengba kani ki isi mingdon. Di kublai ka por songkonor filai nga dengan sip kun aji kan ma simurasti. Kublai semua. Tementangan kot yang keren balai, Dr. Jurisman Yopio. Syokno Don Buram. Session nga ai kublai pi ai nga kanikalat ba nga yoban ai jing sokumen jonga ya kanika isi ka pemerintah ka balai lam da isi em Don Buram jongi ba syamborlang renja pa kucing sokmen ai kublai ya EM finance iba seborlang warba ibalai hangi ya ketu kamang tengka nagmata uni usnam arjar arpusan bat arjar arpun rio beli osngau ya jingkran jong iba mati makno bat i ba Denzel Renatchen ka isi ke pemerintah kelala ban yonong insyaallah ani ban ai kata ke surplus na ke pemerintah ke jingdon kam jong council adu sanlak haki isi ke berem yar bangin syam bagandan ke surplus budget rei ngadap dokumen ujingiro ya kini ke isi ke pemerintah bangila banyo jaga surplus budget ka kumbal penpau Mbak Denzel kejingtung ya ka recruitment committee ka don kam kamtam ba ngadon ha ka public accounts meeting ngi ya ki irregularities ngi ya ki illegal appointment joki staff ngi ya ki appointment jangki consultancy but yeshibon kikam kiba kenriang kiba kisi kiba rem kilaya henry ngai kublai kisi kabatamai ba kalai wanra ya ka recruitment committee ba kala ban pej
ya ka jing thung kam jing thung jam ba kumba kong hak rule 3 ba kumno kila bantung kam thung jam lengba ki advertisement bal pen I haki kod khobor lani haki social media platform bagani kan wanra ya jing bet jing rinti hak thung kam thung jam hapo council ai kublai sesian ni isi ba ye trading license kalala balong transparent bangila ban UI manu boyo trading license trading license bat hakanu kurukam lapren ya kini trading license tang kini kublai shibon ngai boblai unang yalam ya kini isi kejongi kamshalo bangila menteri nak bentaka hok kejong pat ba kublai shibon kementangan khot sai ba Bill Clinton wan khar Jongkonol Badan Buram ai kublai yapi ya kecing enar ke jongpi menyo pensimta kenika general discussion halol ka budget estimate ngapampau ka jing sungo bat ngai kublai ka executive committee UCM kamtam ya EM in charge jongga finance ba saibolang warba Belala ban wanra yang digamang tengka kapapura naganta jung Islam ajar absan ajar punrio kumla kedau gamang tengka kapawanra ya ki rukam trekam ki batmai gamang tengka kabatengkai ya ki cingprut pot gamang tengka kapapenbha ya ki rukom trekam katkum kecuk ngi nadu ka forest department ya ka ba ka executive committee kala penkot ya kecing aiwai syakiriu shimet hunrai lalum hi departmentally ka trade department ya ka ba kala shem ya kesenjam bagala rai ban print hino ya ki trading license but ngai bagane kesenjam ya kepada executive committee kalasium kan kentio ya ke yok ke kon chong ke council pan pauru ya ke cing ai kublai ya ke executive committee kalasium ya kesenjam ya kepada rai ban pek bnia ha ke bidai bat ki serta an ki badan hapo ka boarding bylaw bagane ka an kan bu cing ya ki pai ba nong shuknong kamtam kitu ki bedok ki baduna ke yok ke kot nrei bakani ka an kan long ka cing skan neng kong bat kuncu kan long ka cing mentoi da ka cing trilang jong ki pai ba nong shuknong baro ngapam pauru ka cing sungo kumla kedo mantan cekmat bat ka cing kublai ya ke executive committee kepala mentau ya ka recruitment committee naganta ban penbait enti ya ka thungkam thungcham hapo ka council kani kalong ka cingkeman ka bakrau bat ta kata ka long ru ka cingkeman naganta ki samla ki bawat kam ki samla ki bawat cham ki batai hok banjo dakba ki nishimata ha ki examination bat ki interview ya ka bagani committee kan penjaj yang finance la pampauru ba ka department ka hapani kendu isibun kitim pingkyang ka cimbom 4 pelaj ka sol ka cela ya ka bahak ka council now minor minerals ka badep ban sanction nadu usnam acha apsau bat ki wei pat kicing bat kicing khanglan nrei ngi pat hakni ka mang tengka ka palawan ra ka don ya ka sol plus da sanlak apsau chal ndrius pa sapu tengka kumta saisien nakleng chunga ngapau ka cing sungu ban ai kublai ya ka executive committee bat kamtam ya EM finance ubalala ban wanra
ya kini ke budget estimate aja apsan aja punrio bat nagan yang cunga ngapan pau kini ke pol bang krishan ya kini ke mang tengka ya ke pelawan ra nang tajung New Zealand tang ini kentian ke belengkot ke boleh sibon ke boleh sejangok boleh sebut mata ini ya keren kadol i dari Mr. Edison Karumnoy Syangkunor badan buram juga penyat ya kanika session lengba jong kanika singi kablai sibun nak bentak kicing ala ke jong pi nak bentak jong awai ke bang nyo pan yang pan airu ya kicing keren si kentien barak kentien ha kabedai nak bentak kanika mang tengka jong des nam arjar rapsan arfun rio ai kablai ru nak bentak ki em komju ru ki MDC barok ki bedan ha kanika por hoi kham tam ngamla klem da ai kablai ya EM in charge finance iba saber lang warba iba MDC nang tena mau kan raw constituency iba lawan ra ya kani kamang tengka ka basyai kamang tengka ka babej ka berhenti kabang tengka ka ban pen yo nong na kam tajingi council hi barakawe ha ka bang ngap ya ka budget speech ke jongi ha ka bang la puliru ha ka bal ai ki kiti ke jongi kawai ke bala pension ya ke jingmut ke jing perkat ke jonga kada ya kawai lagi kentin ya ke mama i ila tho la ni ila kran kata kalong boong tengkai ke jing penlot kesan bom sok kham ha ka banga perkat ya kini ki kentin hilong shisha ki ki kentin ki ba shongkun ki kentin ki ba don shisha ya ka dor ka nogrem ka bajeliu po jongka ki nogrep ha ka bagi thung ki ba hadian bau kebau lami i badon kebau badon yuk kham badon ru utu snap keba ubam don iye po tu snap keba ubam don iye po dai tong start ubam don ke jing motoi iye nak tong nong rap dan rei tu badon yuk kham po ulong ke jing motoi nak tagi nong rap kalong ru kumju igini sembok kentin ya ke ba em en charge labo ki jing pelut kesan ki bom sok khau ki bom don jing motoi iye nak tag council dan rei ngin kampale jing bon shiki ai ki jing motoi ki ban pen motoi nak ta jong council tadai namar kata ngasko bakini ki kentin ya ka ba em en charge lawan ra labsu hagani ka budget speech ka jong i ka long sha ka jing khathau ka long sha ka dor ka long sha ka bas pen sngau hun masiem kham tam yangi kum council hi barok kawe nang ta shu ha ka bangi phai ban pe shagani ka budget speech ka jong i baga jingkran ka jong i kalong na ka banta ban plilan leng bakini ki online process ya ki jinglum ya ki professional tax ha ki branch office ki prepare jong council kani ka lapen mantoi om tang e council henry ka long ru ka jing pensuk na kam ta ki nong tre bat ka jing pensuk ru na kam ta ki brio ki beran kam siu leng bal jong kani ka jing warra ka jong em en charge ngasngo bakani ka long ka jing rap sibun kham tam ya ka ban pen bakla lani ban pen jalanti ya ka pisa ka bari hop ka jong council leng ba jong kani ka online payment let's see ngila ban yo i ya ka jing bank ya ka jing khoi ya ka jing renti ha ga bede na ka ban ta ka pisa ka tingka jong ka council ngasngo ru ya ka ban ai khob lei kham tam leng ba kani ka mang tengka jong ni usnam arjar arpsan arpun rio ha ka balawan ra ya ka mang tengka ka babun ka jingmi ban ya ka jing penlon lesi ngamla bantep agi snam ki bladap kala don ne em ka bakum kani henry la si la ka don kalong lesi ka baphai ka bengin yai bot dien ya ka bengin yai biteng ya kani nang ni syakman ban lesi la da ompot judan nasgo ban ai khoblai na kam ta em in charge ba lala ban wan ra ai kani ka mang tengka ka batam ka jing yonong ban ya ka jing penlon jong ka council lesi ngala ban ongru kani ka jing wan ra jong em in charge kani ka benta kalong ka pen kan mau yang ni bagani ka isi ka benta ka wan ra ya kata ka benta ka bagi ong bam kulai get hati om shu ya ka babun ka jing lot ban ya ka jing penmi tadai namar kata ngasoban ai ka jing ro ka bakrang
naga benta kini ke isi ke benta ha ke bawan ra e kini ke mang tengka ke pen mentoy naga benta joka council hi barakawai syong kunor badon brom syua bangan syong akwa pen pau e kini ke wai ke benta ha ke bangai kendo ye iba sei berlang warba leng baju kini ki benai ki beladap ha ke bangal pet ye i nakli ha ke jan ngawala i nglayo i esi ibam idon jing matoy lani idon jing poida e ya ubreu ubaret ubreu ubalengkat handrai onda bangilai poi syakakam handrai yo iban ban ya ka jabing ka bakra bat ka jabing ka bapra dai nomor kata ngis ngau mangidon kam ya ki breu ki banap ya ka jabing ki banap ya ka jingmut ki jing perkhat ki babiang ya ka bor perkhat na ka benta khamtam ha ka bingi trei ya ka kam naga bentaban pen bentoy ya ka council bat ya ka judge bereu hi barok kawai ka pasang ka phalang jimot chuchu sanga ya ka wei naga jingi tho khana ki por ki ba men chua mersiang ha ka wei ka si ha ba lek ban thiet ya ka jing thiet jok u na dukan ya i ka wei ka dur bula bat onda bola pan ya ka ta ka dur bula trai jok ta ka dukan ula ai bat onda bola tenju eka casting kedor bat onda bola pet eka dan iye ong onlei se ke bula ka jabing si ke batam ni sngowa leng ba jo ka ni ka por ka bamta ka jabing ka batam ka mangidon kam nang na ka bentaban pen mentoy na ka benta ka council hi ka jongi barok ka wai khublai shiboni en charge of finance ibalawan ra e ka ni ka mang tengka ka bapura ka mang tengka ka pen mentoy na ka benta council bat kumju hiru ya ka isi barok ka wai ngala banong haba reus pa ka council reus pa ka judge bereu haba ke council ke judge bereu tangkin diki kitien ki bakhandiat khublai shibon ngadap da ka jingkemen ka bakraw ha ka bedei bat ka neka jingyolat ka jungi menta lais ni kenti bengidon na pokone ka session na ka menta banyak tei banyak slok bani ai kimat ki jura ki bedei na ka menta ka ne kabha kamyat berkecing trikam jong ka council ka jongi bat ka bengi poiru syakani ka benta ka bedeiru bat kani ka budget ya ka ba lawan ra apo ka house na du ka sngi banengkong bat ya ka ba ngangai scam ba ka ying hi bor ka wai kan priang ha kani ka sngi ka bamta ai ka blai kerpang ru na ka benta ki membar baro ki brai sim benta ha kani ka discussion jong kani ka budget nadu EMDC badan buram iba Matthew Makodo iba dan Silchen i Dr. Jures Babel Clinton bat kumcur iba Edison Karmnoy ki belai ya kajing sngau bat ya gamat kabaki kiyoi lang ba kani ka budget ka binglaban ra hapo ka house ha kajing persyang ka jongi kum ki isi ha kini ki khindiat banai kumba ngila simti ya kani ka kam rengkat berkata ka thong ka bingidon ya ka bangalapan pauru ha ka budget speech ka jonga kabala na kaliang ka jongi ngi persyang ru ha ka bor ka jongi ban penpoi ya ka jingi troikam ka jongi sya kita kithong ha oi kadai ka kam ka bajwat kadai ka kam ka ba e khamtam ya ka isi ka badang thamai ya ka ba ngila banong ka ni ka por ngim don experience hadu kata-kata handai sngungu pat ba kajingi trailang ban kajingi fliu cingmut lang nakapor sya kapor kapan long ingi kumboong tuk tien kajingi teli kalong kapor de syong kunor badan buram kumbalay pan sngulang kini ki membar ki jongi hage bedai bat kani ke budget kumba ngilawan ra ru apo ka house ngis ngudai ru bandong ba kumbala penpau
dai wei nagi member beran buram ke chungi kum ke jing ai jimut ke chungi ban penon kambha ya ki aset chung ke council yo bakani kacing bom la ke chungi ban penon kambha kan kelalong ke liabilities na ke bentak ke council om tang ya kani ke isi ke chungi menta Henry wat hakipor ke badang wanru dai na kani ke dau ba na kaliang hicung ke isi haba pen kre ya kani ke budget ngila dapat kmi ru ba nginyelekan bala ban tengkai ha ka ba kanam don than kata ke jing penlot bisa kumban syukudau haki bubun ki senem ki bala lek ki bun ki advisory committee ki ba lathung na ka benta ki cingtmu ki ba fair ba bathung ye kini ki advisory committee ka don ru ka jinglot ha ka ba na ka leng jong ka ying hi brok away kan haban ber ya kani ka jinglot ka jingsap dai na kani ka daw banaru basdang ngila pendunaru ya ka jingdon ki em khnang banla ban tengkai kat bala na ka benta kayo ka kot jong ka council ngila pendunaru ya ka bidai berkini ka advisory committee bada baong ya kata ngamut banong ba kai ka balik ki isi ke barim ngin syukundat baik Henry ya ka no kalenti ka badai ka baki isi ka barim nu kala le ngin yai budien ya kata kumban penpau ha ka bidai berkini ka online payment ka baki lasdang na ka benta ka professional tax ngibut dien ban ngin nang yai budien ban penbaha namar ngi ba kani ka kalenti ka ban wanra ru ya kata ka jingi isai kedar ya ka jingi lum na ka benta council om ban syusim ya kata kredit na ka benta jingi ki isi ringi ngoro ban ai ya kata ka jingi ro ya ka jing sedang jong ka ni kam matroi kam jong ki isi ka barim tu handrai kam mut parlu balada ka don kano ka polisi ha ka bedai bat ka baki isi barim kelawan ra bangin syusyong klem da penbaik ya kita namar nadu kesin ke penengkong ke pengiwan ban sim smai hang ni ngila keren ya kene bakadi kajian ke badan buram kajian ke bakentang bat ka kamram ke cungi iwai pe iwai ke badan hakani kajian ru kadai ban penne ya kata ke jinglong ke jingman kamla ban long ban ong bahaka sengi ke bangi sim smai ngin sim ya kata ke benta ban ong bakani kadai kajian ke bakentang haka ban le padi ki kam ki bana ke benta ke council kanang lang kerang balai ngong ya kata ka bangilap ka ba yadai berkini ka bentaru ba kumba ka yeng hi brok away kumba ka council hi kamdai ka biang hadu kata ya ka jinglum ko cengkai ki revenue ngas ngau banong badai na kata kadaw kadon kam ban tengkai kumbala ai jengmot ba ka ju ko por dai na kani kadaw balang ba kani ki jingdeko kiba mi ru hakipor kiba lek ngasu bakadai ke kamram ke cungi bangin penbaik hakabi dai bat kani ke budget ke cungi baraki isi ke cungi brokaway namar ya kano kacing baklang kapalale lengbau adam ki khon ki siu cung adam kimla ban ngai lang hagaju penanti hap bani penbaik wala kalong ke bajuat wala kalong ke bae nang ni syakmat hap bani ya nanti hoi apa yang kita kacing penbaik kacing persyang cung isi ban penbaik lesi kindon kacing keta lesi kindon kacing sengau ki balai pucat ki balai kausket Henry ngasngau banong teng ngim la lai habaktik na basme don hiki khat ki bahap ban yar khe lada umla ban khiru hab ban yakhi i nagani kadau ngasngau banong ba hagabidei berkani ka cing persyang ka cungi ki isi kai ke pangirai banwan ra ya recruitment committee ru kalong ban takel ya kai ke pangilap ya kai ke pangilap yoi ya ke bawat ki member baro ngatrai ki yoi ya ke CEG report ke bami na ke por syakapor irregularities appointment of staff ter ngasngo bodong bagai jingyat ki cungi syakane garanti bandon ya kani ke committee na ka benta ban penbek ki rukum thungkam mangne kan yarap na ka benta banwan ra ya kata ka jingshai nang ni syakmat ha ke bidai ba kacing trikam jong kani ke council
Bada kejuk opor ngas ngau banong ba hadin kini kin riuk sautli kisnem ke belalek kumalapan pauri membar badan buram ibadan selchen ngasuban ai kublei i bai lawan ra ri kani ka benta bakalong ru ka bas ngusi bangim sim ladon bangim sim labut ya kita ke service rur ke bade bandon dengan ngexkem om banya phai saktai ke menor andoi nani sakmat ngin persyang lengbakani ke recruitment committee banwan ra ya kata kalanti ke babai pat ka pasai bana ke juk opor khamtam hapreng kini ki jing e ki ba ka council ke kenduk kat siapa phai kat siapa persyang nak leng juk ka council banwan ra ikilat kemno ban panbahai ya ka revenue collection ke jongka ngi bun ke jing e ke jing shan dai na kini ka down baka council kan haban examine thik pathik ha ka rukom ki wedai bat ke jing penlot pisa tinginget scam baleng ba kini ke jing ai chingmot ki ba nakaliang chu ki para membaru ki kren ha ka bidai bat ka building by law ha ka bidai bat ki wei ru ki benta ngas ngo banong banakaliang ga jungi kum ki isi ngin ya chakmat kani gade kasin ke banengkong le se kombolai penpau ke membar ka bampat cucia menu Henry ka cia kane ka jingelam chu ke isi ngas ngo banong lada ka klenti ka sha lada ka kam ka dawa kani gala banlong tang a tip of iceberg ya ka bak isi nang ni chakmat kan hap ban yat ban shim yang ka sencam nagam ta ban penbait penpha kat bala ha ka jingi troikam jong ka council tang lagi ni kintian sa sisian syukra barun buram ngai kblai phi bade ka ying bar kawai khamtami lo bade baro ki membar ki badon ha kane kasngi khublai sibuan khublai sijangu